Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakrdob yeng jongpi. Kalau iban Krishan mau langwir cluster kepada self-help group nagasnong mau langwir ringkat bagi tourism subcommittee hakalai pau trip naiwing arajar pau sao klepen long igajinya gejat nagasnong mau rap bat penkut pat hakasnong mau tengam kasnong jung si makrau ke hima maharam usngap sing sim Kekong twin dari SIMLI nagasnong mau tinro kepada ke presiden juga tourism subcommittee habe keram ikelak patai kubor kalau ang bagasnong jung usngap sing sim kalau ke internet hadu kata-kata hendek bas ngau sipat kalau ang bagani gasnong kadang long ke Saadin hagi kampen roy kamtam hakabi dai bat kesurok Kerja turu bakum ke komiti kan sasyong perkhat banyathir banyatai sani ban pensngo ki bo badai pen bakin wanra ki song penroy khnang man kintiuru ikam jungok kai perthai hakani gasnong Kawai kalong ba ngidena ka tourism subcommittee ngidon ka takajing temu akan ka sengi bangen yat ya kan ka trial trekking na do maurap sado mau tengam ba kum kadak bangen rakhe ya ka lengko jo ka sengi kan ka ngap im sing nakliang jengi kum ka sila kadang dai kasin ka baning kong namar ba ngim perjumlian kan ban lai trail trekking teh akan kasni kala urlong bat ngidap dak jingkemen bat ya sementaro bat ka KSU ro ka dang song hayangi tengiro ngidap dak jingkemen bat ka jing snongo kalong na ka bentak snong ro ka bangi la snong mene ba menteri banglai pan permission di menteri ulai permission yangi teng lai yo ban yu kejat ha uni umat sa jingken mau jo usm ubadai u ta u freedom fighter joka southwest ka sehel ka kadon hi namar bangi ngidon ka jong ka subcommittee ka tourism subcommittee te ngidon kain ban ngidon laki kait ki woman kait tementa kesi ki aduna banwan ringla jet ki woman kait ki don kumba lai pun rungut ki kait bari ki woman bari ki badang khna kain nipat ni de ki nong pitkam jong ka tourism subcommittee takadau ngiwan bani sembatala ka jingyo i kalong hoj habangi phai une u mat sa jingkan mau te ngila i katne la tai kalong ka ik ka bara pendap jingkemen na kabata jongi rai na kalyang jongi pat ki bawan na kane ka jaka kalong ka be isang sot kalong ya kane ka surok ke bala pen janjar pen sot ikinong sonong ini mo tengap te da long kumno ro kajing pai khmat nak kabata ki nong mi khmat jongi ki MLA ki MDC jongi baki deban pai khmat chua chakane ka sinong mar ka dei ka sinong ka ba la don une u nong yale baraba jongka dongka tan jongi te ki dei ka surok ka dei banong ka ba cika ki lum kiwa jing fi kilong ki itna ko ni layo ban lek ya leng bai to ka thlong ka wei thlong ne ka to ka thoi ka itna ba to ka thoi te kilum kiwa ki itna ki klau ki tap ki jing raben ki klau bat ki jaka ki kiding ro itna mar kalong ka klau ka barban kamtam mi ka to ka wa ka ba kalong kum ka thoi hi bangla ya leng ba mene te handang ne sakhamat ngin ya syong da ka komiti bangin ya perkhat ya banta ka dong ka thanjongi bangin la ban yo kum ki kenja yo ki tourist spot ki dong ki thanjongi kum ya kan ka snong dai ban don ka tourist spot dai tangkat ne dai ban pen bhanang ne sakhamat ngin wap kilat kelti